Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Chief Executive Member jong ke KHADC uba HS Silla, ringkat UMDC ke Langren Constituency, uba Manstadi Nongrem, bat legal advisor jong ke KHADC uba Erwin Kes EM Sutnga, haka arpendru terek matau benai kelaling kot arhaja kat khandai, kila hiar sekesnong majai, banjurep bat sengap dalaki jong ki skor, halor ke jing od jing nam jong ki pajba, karaj majai, na ke jing la dan bor us EM ke hima sora. Haka ne ke sengi usodar jong karaj majai, uba Ikhel Marwen, ulapan sengawa khman UCM ya ki jingle dan bor jong UCM ka hima sora rengkat ka jingkeno ba UCM ka hima sora ulakni iki bobon ki jaka puta jong ki trai khandau bat IT ru ya ki weipat ki jai ben riau ki bamde ki khasi ka balong kom ka jing penkhen ya ka an Meghalaya Land Transfer Act 1972 uba Ikhel Marwan ulai thuru ba ka hima sora ka aibor ki weipat ki jai ben riau kum ki mular lani kita kirang basnong ki bala ban ai certificate ya ki weipat ki brio ka balong persya ya ka sensar khadar tanrai jong ukasi habakran hakani ka sngi UCM ka KHADC uba HS Sella ula penram jor ya kani ka jingle dan bor jong CM ka himasora haka ju ka por ula penram ru ya UMLA jong ka Shela constituency Dr Don Kupar Roy ubalong ru ulam phang ka ying darbar thau an ka jalla halor ka jing bamla jong u banpet ya kat kani ka jingle dan bor jong CM sora hakani ka sngi uba HS Sella ula IT ru ya ka hukum bala penmi da ka KHADC ban shimti hi no shipor ya ka sensar khadar hapo karaj majai tat hado banda penmi da ka weipat ka hukum bat ka KHADC kalaweng kam no ro shipor yu CM ka himasora upa em priman sing CM bat lathong bujli ha ka chaka jong u da acting CM da uba dang kiudor as khongwer wandal di hni ban yu i da ki khmat da jong ban yu skor da ki jong skor ban yu i ye ki e ka bala jah ni amla shu ban kun ye ka e ka bala jah ni ka bang yum pai pakhat daw CM u khmi ubade ban ya da ya phi hnai long mo u ban unong di du ya phi bat ban ri daw sen de ri daw sen jadi kalau ke jingle ka ba pun susi ka ba pun thang hadu ka ta ba da ka hima ka office jong ka hima ka bani banda ban kere phi hnai ya phi ke ku ki nyut yong riu khlai chai model hang ni ubablen hok bala pas da ketika an land transfer act ketika an ka bakrpang bala sha yang ha Meghalaya namar ka article ka bakhat khandai ibai di bati laong hang ta ba unong India ula ban le chhelu ko bentai jong dari India ula ban shong ha ka lu ko bentai jong dari India aga borba thau ya land transfer omla governor ban sai ne ka hapha shuru president jong dari India handai ha juga article ka bakhat khandai ka parso paragraph ka basan ka on ba state kala ban thau ya kita ke reservable restriction ki jing khan ki jing mana ki ba kerpang na ka banta ka interest ke jing bit jing biang jongi ki riulo a jing thap ti ba jam ka bakhat khandai san la sha ya ka Meghalaya ba president unsoi ya ka land transfer act ka bakhang bakil khar kimla ba yo khndo hari jongi handai thang khang ya ko ka hima sora thang yo handai kalau ke jing yo right ya ka an shadow ka sarkar Meghalaya shadow SDO jonkas Share subdivision shadow minister wali pe ya ka khndo ka siap shadow MLA jopi ubalong mentau minister speaker jong ka Meghalaya Assembly ketika Meghalaya Legislative Assembly ko pass ka land transfer hato ku MLA jopi ubalong mentau speaker mo urung dong betapa ni penkhen ketika land transfer bansha bahag ni constituency jong bagi traditional ki khasi ki solong ki minder bat ki minder ngasul mo bagi tegi bentor ba on rep ki minder ala kali menen usardar ngadi UCM jo Hades Council ngamdan tangsi lekhot ka khndo banrap ukhar na Bangladesh yo khndo banrap khani kalong ka ege ka bakai ko ka chai banrap khasi jentia jogi ka bring nyo trap kali benyo song ya ka ege bajah majai
Nei tam mangi ban yek ban keren na banta kani ke jingja. Ikwa bani ba phi phi long ba banta jo ka do ka snam jagi ku ke chai ban riu. Dei mo phi ki ba yen ki ba da ya ga ri jogi hangi hamajai. Ni ban ai ko brom do khau yu hi. Mangi ko CM kum ki MDC ni dei yang ira siru ku to ban ya da ya ka chai ban riu. Handai mo phi phi da ka hok da ka sep da ka jing trishitong ke chopi pili banyo ya brom ko khau ha ka chai ban riu jogi. Kini ki menteri baru sim juga hima. Jadi kita suspend you sim, buat freeman sim kita suspend you mentaukan suspension. Pakai ini juga leja. Hapo ka hima hani ka raj menjai. Udawa bendu wat yang jinglong sim bro. Diskusi popona di sim jogi. Haja ka baru di sim kita kitlim. Jik kita senang. Kini ko beja. Hari ni Islam ladat, kini penai ladat, yes ko ba usim ke himamalim, la ai la syamban, ban pergelai kerukan naf kasi, syirikar Muslim. Kini kalau jah teleng-teleng, ismungu memipi kipai pak jom ka majai, piyen skem, hari ni kenogrim, pilih mupi kita ki syupai jogi. Pilih kopi kita ki BSF jogi, ki betai dari ko kendo jogi. Dalam dan kopi sampai no gani gari menjai, kenong gari kinjai jogi khar Bangladesh ni. Mentah bertau gani ke CAB, ke Citizenship Amendment Bill, kalau ki shispa nyopolak ki Hindu ki badan hapo Bangladesh, ki la berwan hakaru ko por seri India ban buhai snam. Majai dalam target number 1. Nama kada hapo shibenai asil ngila poi shiri ke jaka jupi bandia dai jupi life poi teri ke kosu katakan seng ke gunhoje ke seng halang kin pelong ke jingalan hante hapo madan student hapo kadar meji nang di pili kawan bandia dai dari ke jogi mentangi donla bandia dai dari jogi tanda ka ILP inline permit wat nong India hapo room shagano ko benta jom dari Meghalaya dari benyo daka ILP urung syari semenjai dari benyo ILP bomdan ILP taka ILP kepala khar bomdan ILP di ban kem ban set petok itu no sim bagi katu gani ki menteri kalau tang ban jos yang pisah ni ban sim yo khendo yo khasi ban ayo khar kabam yum la man perkhat kata gani ke jing diri ko shisha gani hani yo imta hamai ka jing diri ko wakat gani ke income sama ko wakat gani gibriu omdan hakajai beriu Bishong Shari Shakato Demo Kiyo Gida Nri Hangi Kaba Usus Sawong Ka compare Usim na Nemo Mao Ka Himakit Urit Ukraw Hindi mo pi Kimakit Nanta Yakani Ka Lengkot Kendo Jom Dari Kasi Kabadan Nanta Hakabat Ka Bangladesh Kaya ikaw ka Sarkar Meghalaya ka doon Hangi ka International Trade Center Balik ka muan ka Sarkar Meghalaya sini Balik ka Minister Timuan sini Balik ka Speaker Jom ka Meghalaya Assembly Umman hangi Unwan yalan ni Chief Minister Unwan yalan ni Chief Officer Hangi hamajai Pek ka jaka Ban penrung Yau tau Doshun Syatai Sopaushun Chapo Bangladesh Senang hai gini jaka Kita lang di jaka Kabay tanan Kipri natin na social law Nakaleng sa law Dari kasi Kinuan ban pekaya Gini jaka sini Henry lai Yaka kumniwe Kaya gini ko mau Speaker Jom Meghalaya Legislative Assembly ule Hawa kani ko constituency Jomu Denum denan Hey, ngadawang mo speaker jom Meghalaya Legislative Assembly Unrat ko Meghalaya Land Transparat Unwan hangi Renpek Kumnu la pekay Hawa constituency jomu lada umle ya kata kam dawayo ban shong ko speaker jom ka Meghalaya Legislative Assembly lada umla kan serdam tanjale hiu jom un serdam ko no Meghalaya berkoi tadi ini jaga apa constituency jomu minta dalam MLA kanusnem hangne kanusin Nyusin dalam MLA hari umla ban serdet yang ketiga umla ban sot yang ketiga problem dan dawa pun hamban resign kom speaker jom Meghalaya Legislative Assembly lada mo open president yang ke officer ban pe yang ke jipun ke yang ke Meghalaya Land Transfer Act dengan
Sheila constituency kani bersu leran bu emi jongla ya ka bentai jong constituency jong lemla banpe mapi bagi dekhar ki mangam trai thangani kari la don ka meghalaya land transfer kalong ka ba slow chat pura hadu kata ka ba pang ka siam hadu kata Bayu kita ke bentuk keba, dalam kebet berkata di Jakarta jom ini plan ganti ke Jakarta keba jom dekat. Ngi isi hakata ngi shong ki dekat dai. Oh ganti hekpo jogi, ganti piang spa piang pro jogi. Nama ba maki hiyo ya ke Jakarta ko piang dan membu hiyo shong dah ganti shooting ni nak po sepo. Ya kemajai asukam kenti nong kenti. Dak hima so hima seorang. Bayar kan ni kemajai lak ya bijli mo bakataka site sopen dari kamdei ka ba sisya ya kata ngi siam ba kamdei ka ba sisya kat kum ki kot isla ba ki agreement ki bangila ni siam te ani thu pi sendiat nama kajing jencar jong pai ba ne kalong ba kajing sencar banben kalong ka bajur khamtam ha ka jaka puta lada kadi ka jakau khasi nakaliang ka hima kini jubore kata jaka khasi bat ki ai bat se ki we bat ki jat bendu ki bamdei ki trais nong ni ki bamdei ki khasi mo te teng ki don ki jaka ki ba hiar pateng na ki pi ki pa ki bala rep lariang hapo kasnong te kum yang kita ki jakaru na usim teng uju ai da ka kes ban kini hol jubor ban sim jubor na ya kita ki jaka jong kita ki longying bat ban ai pelak kela dah kakis halor jong kita te khamtam lilingin ngani tu ifi kajing ketak jungi ka bajur hang ni hamajai kalong ba wat ya ka bor sensar ya sensar la ben khamtino ha kita ki bamdegi riulum dah ka bak sisnano dah kita ki molor ki bala ban ai ya kita ki senso ki bala ban proof ya ki baki dei nong song pura hang ni kini yang ni macam la jelai dah dukan bamdei ki riulum ka jing sisa kalong na kadau ba ka na hima sora usim ka hima sora uju isu ya kita ki NOC ka bagila ban le ya ka trading license nang tin ko district council ni siam ni la siam ya ka wei ka ba ubri ubadei na du na satai sabar jela ubamdei uju banang ni na ka jela me kale ubadei na du biha ndai la pensisa daka hima jo soara usim soara ba une ubri ude uparmenesen nang ni na po majai kum kini egi jingle jo usim soara kala penjelai ya kan ni kajaka ban dap dak kita ki influx mak yo ki poi ki bahwan na sabar bat kebu jing ba kejing ma yang ki pajbah ni po karat majai bar koi te khamtam ya kan kejing aja ka puta ya ki bamdei ki rudum ban aja ka kumba nyo po persen kajaka jong karat layo la aino sekita ki bamdei ki riulum la su isu da ki pata na pokai himas im la aya ki bat kila akat bamban tu ki snai ki yasna sem ki penroi pen khaya ki we pat ki bahi hasem ki bangir nak liang kedor barat im jutep halo jong kata kami liang kan kemacai kadika trade center ka baki banang ni namajai ni salani umau sun sadu sa Bangladesh te kani kadika export area mo export point ya ka bak kali ka ya lengba nang ni bat kali bread umau sa ti support Bangladesh te hakini ki kaliang kedor basno kam jutep ne kam ju yakini ki musuri mudang baro khoi la sukelek dak himah soran nim jutep halo kane bat yakini ba khoi kador barat macahi ka penpau ya ka jingsno benyau namar ba hang ni ngi im ngisa kat ni ki kumpum ngisa kat ni kita kat ni ngim dudon kata ke development ni kinu ki ba nakaliang ka himakan jule ne ban tiada ya lor ni ngidon hang ni hadu ki fakton kentot ki snong bat ya ki keteng snong ru kila ada kita ki nay busti dorong busti cakala busti hakita ki bamdon tang uwe u khasiru kita ki jaka la ki longying barokai ki basa antak detang ki non tribals ki bawan ki bangil ngimtim jaga ni ki ba sakta ha kene ke jakas na ka jing sak jong sim sara banyak kene kata ki babun ki bala sakta ha ini ba iwe iba kerteng iba thoino nongrum ka jaka jong i ka ba iladon ndre la sukni jubor na ka i
balai nak seway iwe pat ikong ibasa antah mau beli korikal ikasi ikong panora ia kacaka jong iru lasu keni jubor balai nak sa kiwe pat kata ka tengka saya biswas kaba kabamdei ka khasi kabamdei ka tribals mo kaldi non tribals kelak ni sakidon arngut napok lailat tiba persiang ban dokol jubor ia kacaka hadin pat isaai dakah mukutuma deki hapo distriku hapo distriku council teng ngi kiar ka keper teng ngidon ka jaka ngimla ban kiar keper teng ui tu ulik ban theo jubor ulik ban ai no kala ai biang ya tu ka jaka bala ka jongpi ai no segiwe hakita ki rukom jule ka bahang teh pu lailat ani tu ifi we para senong jungi ubah kerteng yeswes sendram upen ku ya ka beri krajung ka beri kuai ngori kiding namar ka jingdei ka jingat jong kita kiding ha ukuai ka pentut te umur selat geding long ba utput ya geding handal ada pom kata geding ubu hapo surak bangan kit nok saying kita geding wan nak liang jung sim iwan ban IPCU bu pom BA nya kita geding pat ya kata kajaka ukam baka de ka jong ndri ki kuai ki bri sa bulatre nadu ka po jong pa jong ulatung larep bat ki kuai ki lahe manta la kumba arpol laipos arpos nam iki ladon ki kuai ki jingthung ni te akan ni kajaka kewe ke jong ka rai ke ba nakaliang jong ka hima sorahi ka kalakin klasim kem dak jingtip jong ka dorbar rai kelong kumba ia itu iba rokidhar moh i rokidhar kata kalis ke bagia tho nakaliang jong ki ke balong hadu sis pak san pho akar kajaka te ke sakiwi vet ki jong ki paj ba idon ki ba kumba ar akar ki badon ki ba si akar i kum kita kajaka ki bakisya ta hapu ka hima